Wat hapedeng kejing yai peteng jong ki bateri kam Asha ban pelong da kejing ya ki haman la ki distrik jong kejela bat kejing sange trai kam ba klem shong thai ban pen bo ek sarkar jela ban pen urlong ye kejing dawa jong ki henrai na kaliang jong menteri ketenan ke koi ke khia ke doktor M Amperling do hagasngi balang kalong ba sarkar ke klem ai kino kejing kular ke baya dei bat kutulop jong ki bateri kam Asha kalong ru bah kejing ya kren bat ki bateri kam Asha kam sim ladon setia kejing kular kabaya dei bat kutulop jongki kane kejing ekren ke menteri keteran ke koi ke khia kami wat hapedeng bakinontri Aisyah ke ya ban mi sesurok pandawai ke bainong ke bakhambha na kaliang ke kong ampening do kalong bakala le kat bala ka kebenta ke baha kemiat jongki bateri kam Aisyah hakajela tidak akan mensim ke bas ngau khia hakani ke no pai sni mentaka sni ngas ngau don kami yang akum kenong yelam jongki pat ba pangan kene lagi jongki ti ban khot ngau bhabiang sa sisen ye ki Asha bakini shem ban nga manyo ban ye so thu ban ye ther bahaya kene ka kam ka ba ngadang shudep ikendo bat ki ban ye khana nga so thu ba ki Asha ki ngau ba ye ki hab ban penkiu ya kata ka jingyo man ubnai ka jongki pat nga so thu ba ki ngau ba kilong kita ki dekot nong trei jong ke health department ki bokong san bha ki bokondor bha tikis ngau try le si ban ong yanga kum kanong yalam jong kani ke sarkar bopet ya kata ka kot khia ban khmi no ya kita ki jingyo ki bakiyo kum ki nong trei kam Asha ka jingmut jong ka kani ka ketin Asha ngakwa pancia khana khanit bapi kamut kide kita ki accredited social health activist mo but ka rukom trei Asha kam dei ka jing trei kum ki wei pat ki nong trei ki batrei ha ki kam lani ki office sarkar kini ki Asha ki dei kita ki dekhot jong ki shnong ki dok ki bala syajid de ki dorbar ki jongki bakin yarap yangi ban pensapriang ya ka rukom im bat ka rukom syak sumar ka ban yarap ya ki nong song snong bakin yo ya ka kwat ka kya ka babit ka babiak ti ngasu thu ru ba kisngau don hok baki di benyo ya kata ka wage kumbayo lang giwi nong trade tindai ki daily wage ki habban wan na do step hado bandakut kata ka kenta kabala shim ye ki baki trade do ka kap kita ki daily wage ndai ha kam Asha pan ngim khen ye ki Asha skum ki wage workers but ban penya nujor ya kata ka wage payment jongki ha ka jing trei ka jongki ya ka kam ka bangidon kam ting ki ban trei kan lo ka babakla chibot te ka sarkar kami hi kala ibit baya ki Ashas lada pipa ki begin trei ki lo ka kam te ban ai ki ikan job boxes man sya ki bakin snow ba laburam kaliang ya ka kam baki volunteer ban le ki trei kam mon snow bha ti lada kishimti ya kini ki kambro kiyo kita ki incentive bangi ya kana kini kita yo baladem kaba don kam ban pensyai baka de ke shisha ya kani ka jingtrai Asha la pentung kum kani ka jad kam da kata ka NHM kata ka National Health Mission kaba ka sarkar kami hi ka ngubit la don kam ban pentri kam haki jela baro ban yarap ya ka kot ka khia bakan kenrei no bakan yaj bahano bakin song thu bah gi nong song snong ki ai kita kitika ki ai kita ki vaccinations ya ki nong armet ki ai ki indicators ki bangi hapan khmi ban pen ya ki klung ki bered nado dang kha hadu sansnem kita ki hajar sngi jong kecing im jong inu klung ki ai ki kendon ki bengi hap ban pen
Menyerap ya ini ikelung banyo ya kemet kebekot kebekia ya kejebing kebeplung kebeba pat kum ta ter. Hang ni ngadon lightly kini ki block. Aku akan share bat pi ya kini kekot kebedon kap. Papin yo i mahabang isim ya kejing yarap joki asya kabakam bon kenta hakasisngi ni a yaki taki incentives lane kebuskit ban yarap yaki let's say ban let nak we kejaka syakwe kejaka let's say ban tray ya kata kakam mon sngub ha ka joki pin yo i hakini kijing seo ki bangidang sudap ai dang kendet por mentah kendai benai mensuala dengan bakla baro kita ki pending lani ki jing sa teng jong ka jing siwi ki asala de bai but pi kum ki lat pathai kubor pi di ban su tho paman ino ikam bangi ai ka don rengkat i incentive ki don ki asha ki bayo akan rubenai kum bakat prajar ki don ki asha pan nakaju ke blok ki bayo apa prahajar kasong ka jingtray ka joki ki ay ki incentives ki bakile ki ay ki tray ki kam ki bakile banyarap yaki hari boy district ngapet ya kani ka jing yasil yaki asya spat ngayo i bon na pedeng gini ki asya doni asya lay ibana boy rembong NSC haka boy rembong CHC ibayo adok light puwe hajar arspa akusan ki incentives na kabentahan ro benai pindaya ter hakan nikalis kidon kibayo akunyo hajaru kidon kibayo live unyo hajaru tang ya ka incentive ka bakiyo kani gadi kelum lang nam tan ro benai pinsem pakacing ayeki kalalong lupa kababit kababiang bat kalong kababakla banong baka pisa ba yo ki asya yo lut nak sorkar kami kam de ki sisya kata ka sorkar jelaru ka bailang ya ka jing siu nak benta ki asya ngan chupan iya pi ngan sa share ya kani rubat pi ar hajar ar huway ar huar tang nakabenta kata ka ar hajar ka bangi ay tik ya iwe i asya ka sorkar kalak bay kat nriw point life huar kror nakabenta kata ka fix incentive ka bakiyo nakabenta ka backlog payment ngipulot sanpu like klur nakabenta ki incentive anda NHM ngipulot arpu way point kendai put nriw klur bat kelum lang tang nakabenta ki asya ki khot rikam ki bakodor ki jungi ka sorkar jela rengkat bat kapisa balabay da ka sorkar kami kalala ban pelut kendai puway point ar kror ar hajar ar puar ar pulai haduk mentah ngi pelut biang kat nriw point kendai pupra klur yaka fix incentive kani kamdai ka salary kamdai ka tulop ka fix incentive ngi pelut kan riu point kendai pupra klur haduk mata naliang jong ka NHM pede ngi pelut haduk R4R point 68 crores bat kelum lang 22-23 ngila pelut aduk saupo point san klur kini ki asya ki tray hakumba nyau hajar teli ki shnong ban habang iya nujor ya kani kacing yo bahak jong ki asya ngas ngau kala long lupa kababun ban ngada kenturit ya ki asya pikwa ban ya keren ban ngawan ngalakot iki officers sashi sen menne kastem hakabau principal secretary bagi officers jung kilawan hakamat jonga bat ngakali balai kadon kata kacingkut bagi asya ki tray kam borok shisngi
Bat ngala shem bale si ki don kat tu kat ni ki assignments la ni ki kam ba ki tray ki bam day ban tray ki asha. Ngala batha igi officer. Ben mi da ka secular ka batik na. Ya ki ay ki kam tang ki ay ki kam day ban tray ki asha. Ki asha ki klem tray marway hakishno. Ki don sa ki A&M ru. Kita ki nos ki balayo training. Ki bam day ki GNM. Ki badai bendon. Haman la kishnong saudong jong kani kejela kejungi. Nalor kita ki A&M la dan sa ki MLH piru. Ki ban tray saya kawai pat ka kerdang tray kam. Nalor kata don sa ka village health council. Hakabaki dorbar. Ki shimti ban supervise ban kmi ban pen, ban penjaj ya kakam jogi asha. Ngakan tujur yi asha. Bahabangi ya kendu hakini ki kendit tayo ki beladem. Pila dawa nanga nakasurkat. Katu kat ni teli ki kendon jing dawa. Piong ki asha ki bapet ki bapang. Balay pat ki habbay pisana ladi habaki pang ya ladi. Ngalaong yi pi. Ngin kmi ya kani bat kum bakalong hi ki asha kim de syo ban sew ya kakot kakya ka jong ka sarkar hi kan bay lembaga MHIS piong baki asha ki sya wengkam kat hakamon jong ki dorbar ngala de beta iki bangi lapen kre da kerukom trikam ke babet ke babiang ke kenca polisi kaban pek bayah kata kajeng keno dam day bandon hapo on the ground ngim day ban sha ndre ngisu ngikwa ban pensyai hang ni ka sarkar kamla bakan kmi ya baro ki kam ki baja ki bayadai bakakot kakia halade ngisungu sibon baki dorbar ki lawan syakman ngisdangi kita ki health and wellness centers. Ngisdangi kita ki sub centers. Mano bapet lang ni kini baro. Ni IT hakasnong. Kadorbar snong ni sungu sibon. Kalapen baha pen moromot iki babun ki jing dawa ki jing don kam. Jong ki nong song snong habadon kanu kepang kasitop. Ada pipet ya kani kakot kebangan betha ngan baha lang ya pi. Ken mo piken. Kajing ken gajonga hiti ngoong normally lada ka ki asya ki tray yakini ki kam ki bagi don kam mentray average kumba san hajar siteng don ki bayo andre wajaru akas di benai. Ti ka claim ka jongki kalak benlong a little more difficult. Bon naki kinumnang ban claim ti ka tu ka incentive jongki. Tinre ngidon ki ANMs, ngidon ki MLHPs, ki banyarap ya pi hapo kasnong ka bapitre. Lak bandai baki snong kimbiang ya ka network. Ngalak keren don, ngalak kamsay mentay ya ka ni kakam. Prabanay ngalak di sim ya ka jeng hikay ka bubit ka bubiang. Ya kain mapihang ni ngam taray ka di kung riusis ki. Kam longkot ta, ban kam day ka basisya. Ti sapet hang ni, kani kalis ka don lang bat ka kerteng jong ki asya. Bat kum mga banbiang yepi. Volunteer mo. Volunteer. Kamut kumno. Kat ka pa PI. By the neng. Nginya sngow. Nginya burom. Namar hakapod mo piwan pre. Kani kakam rupila. Tip-tip baka longkop ta. Kamday ti kakam kabayo pension. Kamday kakam kabayo tulob. Kadi kakam 3 months ngubahan. Nado kasngi ka bapiray. Bapintray. Kumi asya. Pila tip lupa ya ka nature jong ka jingyate so skular bat kakam ka bapintre. Kamday te sabar jong kata. Kamday bangalak hot ya pi banong one tray kambat ngi. Gini ki kendon ki bapinsa tray bat pinsa yo kopta. Nado kasin kamating kong loong you are volunteers. Pidi ki volunteers. 3 months ngubha. Bat ladak kadai siya kata ka baki asas kila hable lut baro ki kam ngidon kam ban kmi ya kata
Kata ka di kiki ka bakiya kren. Ka bangiap man sngam. Balay ka dan kata kajing ot. Ka da kakam ka bakitray. Balay ki asya kintray lo dia kakam. Ki NM sebagai leyu. Ki MLHP pagi leyu. Pi sutu. Dan kam ban ya sutu. Ya ka bangala tongin ya kana. Ya ka bangamla nai kana. Namar ka bahak na ka sorkar kami ka debit tikat tu. Ki divide bed ya ka state ha kishnong. Kat kum ka population kum ta ki bahak ya kita ki nong tray volunteer. Ka Arunachal ka dontang khat ar spa shnong. Ti pin nujar ya ka jingyo jong ka Arunachal ka batang khat ar spa shnong. Bat ya ka jingyo jong ki Asha hak state jong i badon nyaw ngajar teligi shnong. Kala per bak labang. Ki begi states ki bon kita ki resources ki jong ki. State ka jong i kadang long ka state ka badok. Balengin ya len ya kata. Jingyo jong i kadang long ka bakhandet. Bat ni Juliet barabor nakapor siya Delhi ban pan nakabol ka bahe. Tipin pala elay. Ibon ki sectors ki badon kum kini ki problems. Reha kapor ba piya tari rangkat. Pi shimti kum iyasya. Hato don mo bakular ya pi bukin yok palak. Don mo ba ang pinsayok tulong. Neki ang pinsayok ki incentives. Tinggi don kamban pensyai. Ay ngo ikitu ki asya saudong kajela ki bahado menta. Ki try bet ya kakam. Try bet ya kakam. Try ya kakam. Kani kadi kakam blay. Kakam kenja blay. Nai kentan. Namar ki bapang ki basitom kin jenjar lada mapi. Pimdan hakacaka ka bapihap an ay ka service.